Hagani ke por ka bamenta sa sisien pat ngawan shakiyin ke jong pi leng bagani ke khubor step ane ke sngi ke bamenta. Ngadap da ke jing sungu u blay ba sa sisien pat ngayo ban kren ane ke khubor na ke tien ke jong blay. U blay u pa ke khubor u pa ya ke jing kai ya ke bangin la ban sol tho ya ke jing shisha baro. Ban habangi tip ya ke tien ke jong blay ngi sol tho u blay u ba kumno ngi shakri. U blay u ba kumno ngi nget. Ba deheng ta ke tien ke penshai lut na dong shadong. Today ta ba ke jinget jongi ke namlong aga ke jinget ke long thala thaleng and bengin nget aga jinshisha namar uta uyo itu aga jinshisha ka jinsha ka plat yu nagita ki ake baro ka plat na ke jinshukor na ke jinsha lamler na ke jinsha thok nagita ki jinsha hikai bakla baro habangi itu ya ke jinshisha ba ka bible ke kran sha ya ta ba khon plat lot da shisha ngin long ki ba light lot pediang so bhai fi we baro angani ke por ka bamenta ya pi ki bedang ngap. Let's say pidang yo ban yo inin kong yini ke channel jong ka Potternet ni pidang so bhai pi but kane de kalong ke jinker pat na gamanta jong pi pin so ba ban subscribe yagani ke channel kanang ba fin yo yagini ki khubor man la ka sngi mentala sans nem tam man la ka sngi ni pen sngo ya khubor step bagani ke de jing pa ke jong blay ke de jing ai bor ke jong try ba ke jing ai ke jong clemfield man la ka sngi ni yo ban ai yagani ke khubor da ke jingla ke jong blay ke ban la ngi ban le gomta ngi sngo comment na ke sngi ban sngo ni ke khubor kana ba long ke jinger ku ya pi we baro ya le de shimet ngi yo jinger ku habanga klan ke tin ke jong blay ngai apa pi sha skoru pi diang lang ye ki jinger ku tadai tamta jong pir ki bla ju pet mala ke por pediang sngo bhai pi we baro ngi pi da ke jing ke jong try unang persle unang ai bor namar ke tin ke jong blay ka pin kala ka tin ke jong blay ka pin thamai ka ai bor shisha ke tin ke jong blay ka ai ke jing em yangi agani ke por mentang kwa ban ai ke subject u ai u ba up ya pi u ai u ba up ya pi ngakwa ban kren ke subject namar ba hot kani ka long ke jing shisha ba we breu bla kha shing ke pruthai bla kha ha ke do u ha ban yap ha ka we ke sngi ka khndo ka hablet ka khndo and ke man sim ta kha ban lek pai and ke lek pai shano kata ke jingkli ha ke sngi ba u ai ba up ya pi hadin bagani ka mensim kalami no nagani ka do habangani ka mensim kalami no mano ba up ya ka mensim ke jong pi tadai ta banga puli ke tin ke jong blay ngai i gani ka we baladan we brio ka bible ba uni de brio ba eat you try ba shakri you try ba uni brio u de brio ya ka ba wala poi ha tmir jong ka jingyap wala poi ha ka tmir ya ka ba un sayap no hiru namar ba we eat you try but kini kibam eat kimut ban Nongthymmai but shisha ula shale kum taru ula shatan snong but udan ha ka jaka ya ka ba un sayap no pag kerteng ka jong ne ubre ude Stephen ude temen basan uban kong ha ka balang ha po Jerusalem ka bible ki tu ingi hang ne ka ong ki kam ki apostle kan nong nyo ka dekat ka basan saw ong ne ti haba ki sngo yigini ki ake ru kila otshla hagi donut but kila kriat beniat yau hendrai bo ulong badap do men sima kot but haba ula kmi shan shabeneng ula yu I ka buram ublay but yau jisu bo yang shagakti kamon ublay ba ula ong kmi nga yu I ka beneng balapli but yu kon ubreu ba uda yang shagakti kamon ublay hendrai kila pertara ka ktien ba jam ba kila set kila kiskor but kila pet kertrep da ka way ka jingmut hau bat kila ya shop ya shabar kata kesnong bat kila ya lentemau ya kita kinong plate kila bono ya lagi jan hagi kijat we samla ubagerteng kusol bat kila ya lentemau ya Stephen haba udang duai ba udang atrai jisu to pediang no igamen sim jonga te ula dem hagi kho se bola pertai ke tien bejam atrai wat tho haki ya kani ka pop te ndau la ongi kani ula yo thia no kani ka jinget hu bahabala Nongthymmai yau Stephen u I ya ka beneng bola play baru I no u Jisu u up you Stephen namar bo Stephen u pediang you Jisu ba u Stephen u shakri you Jisu u Stephen la yo ya ka jing penem but they hang ta ba u yap u tikna shai bo un poi but lapen I uru ya ka beneng lapen I uru ia kata ke jaka ka bau yo I Jesus Christ budan kti kamon ke jong play but ka beneng kala play but shisha ka men sim ju ka kemen wat lada kala dei uban yap no kti ke jong play ong ba
Haboloi I ka beneng ukemen hadu kata uklem bitar ya kita ki balen tamau. Ukarpat ben mani utrai ba unum thau ya ka ni ka pop ke jongki. Nga subang abang apule ka tin ke jong blai banga so ngo si shai utrai bu ai ngi ya ka ni ka tin. Namar kani ka ni ka jing si shabo way uba yap how Jesus Christ. Way uba yap how Christ. Takra upol ong ya nga ban kalong Christ. Ban yap kalong ke jimen toy Philippi kalong ka ba anan kong kat arway ka ongom ni. Ya nga ban kalong Christ ban yap kalong ke jimen toy. Bakata ka ni ka jing si sha. Bahaba ngingi nam tau try bala dang yap kalong ka jing toy namar don ba up yangi bala kwa ba dong ifi ka ni ka sngi mamta lada pinget na pinget kata ka ni ka jing shisha bala da pinget pinyo iyo jisu o ba yang ka jing kang jo ka bening o ba pediang pi syagata ka bom jikut ke jang o jisu ang along mga kata ka jing kang badai mo ba yang ka khrdop badai ma kan wo play ka khrdop mangin yo rung sya ka hima ka jong blay ka jaka ka badap si sya da ka jingkmen da ka jingsuk pa jisu ong ini ki kintin abang pule ka ni ka por abang pule na ka gospel ka jong yones ka ni ka lunong ka sipo ka ni ka khot ka kendai jisu ong kum ni ngalong utau jingkang la da uno ru set hapo danga unyo lai bat unyo lai apo ba unyo mi ru ba un shem ka jaka plang babha jisu ong ngalong mga utau jingkang ni ngalong mga kata kedwar ke jong blay. Ladangi pediang yu Jisu ulong kata kedwar ya kabang ila ban rung nang ta. Bat ban lat Shillong naga jing penrem sya kata ka jing pen san naga jing jot sya kata ken ka jing penem naga jing yap sya ka jing im. Tading ta ladangi pediang yu try nadu bangi dang im. Jisu welcome yangi. Marulong ken kata kedwar blay. Dei balong kata ka jingkang ya kaban pediang yang abadi api sya kata ka ying bom jukut ken. Andai ngem pediang yu Jisu ngin sakut sabar. Banga snobang man perkat igane gawai. Bau Jisu shwa bu unyap haga ding pena udah tikna syai bu unlet. Udah tikna bat haga daga poru haba lasa nar pena yu ladon ru kita kidakai arngut. Baga babel kia tu yang ihang ni ba uwei na kita kidakai te pediang yu try. Banga puli gani kitin jombleng ada sungu komendo kata-kata. Abanga puli gani kapon na gospel ke jong Lukas ni kelong ba arfulai. Kini kot lai po kendai ter kong ni. Uwi na kita kinong kam sni balas dien wala kren ben u da ong memlang tau Kristo pen emyalade bat yang ide. Reu tau we pat ulai tu. Baula sneng ya u. Bau da ong mem shifting setia yu blai. Naba melong hapok ke jok ke cing penrem. Mangisi syada ka ba hakru. Namar ngilayo pediang ya ka badai ikini ki ai ke eru ke ngilale. Rai uni simlale ay ram kabam day. Bulaong te ko Jisu tukan mayanga anda me poi shakahima ke jong me. Jisu te ulaong ha u shisha nga ong ha me. Hagani ka ski men long lembat nga ha paradise. Day tang Jisu uba tikina. Wang hagani ka ski men long lembat nga ha paradise. Kamu Jisu tikina. Bahabaw uyap udan ha paradise. Udan ha beneng. Baru pentikina lang yun weiru. Uong hagani ka ski men long lembat nga ha paradise. Tadi na kwa abanong ifi umdan uno ubreru hagani ka protay. Nado men shwa hado men taam lani uno ubreru uba klemu kris uba snoti kena banrung syabeneng. Andai dai tung Jisu uba yap baru ba snoti kena banrung syabeneng. Kinong yalam niam barok ngim tip syai ki poi. Kinong hikai niam lani kita ki crowd jong kan niam. Ngam tip syai ki poi. Namar bon na pedeng juki kim tip. Kiong bait ka syong tang hakajing isnai ka jong blay. Andai dai tang Jisu ba snoti kena. Namar umau udai utrai jong ka beneng. Baru tip habau ka beneng un sawan pai biang syaga beneng. Tading ta habau la ka beneng wan man shimi ka jinglong do. La sanar penayu ula yap hagading pena. Bala tep yu ka singi ka balai ula mipat. Bat udah tikina hae ba udan. Baru ong yu ni udah kat. Nado men ta ka singi men long lem bat nga ha paradise. Tading ta ladau Jisu usngoti kena ladi budan ha paradise. Kita baro ru kiba pediang yu kindan ha paradise. Kindan ha ka jaka ka butrai udan. Padahal ta kwa abanong ifi ni kasingi kapor ka jan hado kata ngim tip lanongin klat lanongin let no lanong ni ka mensim kan mi no naga do ka jongi rangi tip tang ni ka way la pila pediang yu Jesus Christ la ngingi la pediang yu Jesus Christ ngitikna uba up yingi shilendat ude Jesus Christ uba up yingi hakata ka duar jong blay ude Jesus Christ lemda gumta ka nurak ka kso ka up yu breu ka nurak ka kso ka up penjot yu tau breu shabam jikot but shisha kwa abanong ifi ni kasingi Dai tangu Jisu bala ang pentikina ya kata bom jikut ke jong fi. Pagka Bible ke to ingi bu Jisu kat budang im.
kat bau dang hikai uai kan ka nuksa uai kan ka parsi chapang utau Lazarus bat utau ruspa baru jisu de thu khana uang bahabala yap utau ruspa uplet ki khmat ki ju ukin dit threat baru poi hadu jok namar ba usngau ruspa kabamut hi ba usngau biang ba usngau bit usngau hok ilade bat uang ngam dan kam yu nong penem kat ba uni pat u Lazarus ubeduk sisa ka jim ka ju ka ijri do kata ka pop ka sno au mo ngala banong kata ka tok jau ka badan ka krani ka pop bala jlia da kikso Henry haba uyap na marbo upenret yelade upoy ha ka shadam ka jong Abraham ma kwa banong ifilan ngi pop ka no la ngi pediang yau Jesus Christ kamunong penem bala ngi penret ile khmat jong trayam ngin poy bat syagata ki hima ka bau blay lapan krek nam da jungi Henry ki basarong ki bata ki basngo biang ki basngo hok ki ba ngam don kam yunong penem ubreu bau pang ngam dan kam doktor am utau ubreu yap ngakren ha ka bakin jadok ye kata la upang ngan lehi o la pang la dan kam doktor unyap bukum ju ubreu badan ka pop la ngam dan kam yunong penem uta latikina utau ubreu unyap tadi ta ka pop ka kham kraw yang no ka jingpang kinang ki jingpang bo try pen khia no ru ka tai ngo yu blai henre ka kwa banang shu ainuk sai pi ka por bo breu hi u pop udan kam yunong penem But no ubreu bo ang hak utau breu syukor no iladi. Namar dan way bo hak ang thing jong blay. Barong ile pop ngila do le nai ka buram ga jong blay. Badeng ta way le pop u haban yang ka singi jong jing bishar. U haban ai ka jing kan hakmat jong trai. Bangatip barong gim biang jing kan ngidap ram. Dei tong chisu uba seu ya ka ram jong ka pop ga jongi. Bara bang yang hakmat jong u. Namar bula seu ngim nan kaman ai jing kan show. Namar bala khut kata karam baro anrei uta uba klempdiang yeu Jesus Christ udan karam shirin jan karam jong ka pop bau neu breu haban seu ya kata dor jong karam baka bainong jong ka kalong ka jingyap ong ka tin ka jong blay shidi shinong rom kalong ban reu ka khot ka arpulai ong baka bainong jong ka pop kalong ka jingyap andre ka jingpenem kalong da ka jingai dauta ukun jong blay u Jesus Christ ken badeng ta kwa banong ipi lapen emi da jingai kam dei bangi la ban seu hi ya kata ka dor jong ka pop lai bangin pen khot i ya kata ka pop andre u de Jesus ba pen khot ka snam ju ka pen khot ka snam ju ka map ya ka pop jing seu spa ingi la thiet ingi ba la pen khot ingi bangin long ki ba khot hakmat jong blay hakata ka sngi jong ka jing bishar mdan ramshu la khot plon la khot msa ramshu ino la khot ka pap ka sang ka jongi namar bo jisu ulap seu ya ta ka dor ha ka ding phna ding ta bangi pediang utrai ikmen hadu kata kenau ni ka we don ba up ye pi haba pi yap na ka ni ka perthai haba ka mensim ka mi no na ka met ka jong pi don ba up shalendat lau up u jisu ye pi ne up u ksut ye pi bang ka ba dong ye pi tang u jisu uba ai pi ka jing sup ye ka jing kemen bo udang play ka lat ado menta ka sngi udang play ka lenti do menta ka sngi la da pim pat pediang utrai pediang no u jisu ong ni nang pule ka ni ka por na yanes kan long ban riu khat lai pu ar ka ong anda kum tau jisu la ki shi shang ong pi om dei Moses bla ai pi utau kpu na beneng kan rei kpa jonga u ai pi utau kpu bo shi na beneng na maru kpu jong blay ulong utau bolawan her na beneng uba ai ka jing em ya ka perthai namar kata gile ong uko trai to ahingi halaga sngi une ukpu jisu ong dei manga ublawan na beneng ukpu jong ublay but uwan na beneng banwan her shagani ka perthai baban ai ka jingem ya ka perthai thik kumba ubre udan kam ya ka jingbam la umbam un sayap kumju la ubre pediang yu jisu tikna uniap namaru jisu ulong ukpu jong ka jingem tadai ta kwa banang ifi ka sngim ta la fimnan yu jisu tikna pin yap bai ka khot lai psan ka ong Jisu lai tho ki ngangalong tau kpu jong ka jingim jar bo wan hanga onum tngan jar bo nget hanga onum sliang lano ru khat blai prak ong na bangalawan her na beneng bangan yo le ikaman jong hanrei yakaman jong ta bula pha yanga Jisu ong ade mangabon her na beneng kamut wan her na beneng utip ya kalentisya beneng utip ya ka beneng kalong kumno usong tho ka beneng kalong kumno namar wan her na beneng u i ya ka beneng ula i ka khat ula i ka buram ga jengu wan shagani ka perthai ha ka jiglong do udai Jisu ubala i no ka beneng ya ka khat ka jengu ula i ka buram baro ban wan shagani ka perthai ban shim ya ka jinglong do bagat ha ka jinglong do ha ka met do ka jengu ban dan ka snam blai ken bagani ka snam blai ka de ka snam ka bam dan jing khle baru breu Joseph dan snam Joseph dan snam breu Henry
Kasnam ke jong blay hakamet ke jong. But habala penmi kene kasnam blay. Hagading puna ka site par ka pop jong a jong fi. Padeng tau neu Jisu. Bolawan na beneng utip ya kelentir usya beneng. Tara wong along mga kelenti. Way banget yo onam jat syo. Na yo ke jing embam chukod wong along mga kelenti, ulong mga ka jing shisha, wong along mga ka jing emde. Tadeng ta kan magu ne way ba up official and that. Stefan ukmen na maru up u Jisu. La play ka beneng u iu Jisu. Bo welcome you ukan. Hagata ka sngi. But uneu dakat ro. Uyo ya ka jing penem. Hagata ka klip mat. Updiang yaw nong penem. Uyo ya ka jing penem. Bo Jisu. Wang hagani ka sngi man long lembat nga ha paradise. Kanau ni ka way ro sa kandiat. Bo Paul habo ya kendo yaw Jisu. Hay hapo ka lenti he Damascus. Uyo sngaw na ka surna beneng. Kabong Saul. Balay mapen stam benya nga. Wa madai way. Ko kan rat but u Jisu ong nga long u Jisu. Nga day u Jisu, ya ka ba me penstamben. Kasur kawan ay, na beneng, kamu Jisu, dan na beneng ukren. Ya u Saul ke Tarsus, ya ka ba hadin u sekalalang u Paul, u apostol. Tadi kita akan mabu Jisu, dan na beneng u ap yangi. Ya kita kibanget u ap, ya kita kibanget ta uksot u ap. Tadi kita wanam kena yu belay, wanam dom yu, na marba belay, kada ka jing sarong ka jang u brio, kada ka jing le ameng ka jang u, kajing gelek khlow ga jong ka ba kentat yu nong penem ka ba penjat yu take kum tu dakai lo ding pena usngau khlow la dau de ben yap no ro usngau khlow usngau he usngau biang pu tau brio do e kajing penem uksoi ap yu ka du jok ka ap yu ka pung ka ding ka ap yu pata ka jaga ba shir kai tam ka ap yu re habangi pediang yu Jesus Christ ka beneng ka ple baru nong penem Jesus Christ wa ap yangi ni de doai ni ka por ka menta pediang no yu trai mo ai bagani ka khubor kan long ka jingker khui fi abang ni ka khubor kan long shisha kata ka khubor ia ka ban pen kelai fi ni ka sngi raino menta kat baka por ka dang dan tip shan o shibit yo piap no ngadwai baka nomlong kum ta yo baka japat kum ta o ei wa up official in that markadon kata ka nurok ka kso bat ka dwaru blay bat ka dwaru blay u de Jesus Christ ngin dwai ni ka por ka menta try ngai go eme bang yo man kren ni ka khubor ni ka por try bani kun jame ko try mdai ben long tang kinong yo sngo ndaki nong pediang ye gani ka ktien bakan pediang yo Jesus Christ but Jesus rong apa ka danot ni kon mese ma ko wan rung me ko pa ngi tip ye gani ka way ko try haba me yo ban rung try gani kon ki yo ye jingem haba me yo ban rung ablay ka don sha ka jingem ka babam jikot but haba ki yap ko try ka beneng ka play but me ma up and receive and welcome ye ki ko try na mar me yeng ko try ka duar me na me dei me ka duar ka jong play me dei me ko konrat ka jingkang Palada ki besut na me ko tra shisha ki yo ya ka jingem bang adwai ko tra men ker khu ni ki kon ki jong ba ha ga ni ka singi ka khubor ka long le no ai ha ka kerteng u Jesus Christ unong petem dwai ngi ai ngo amen wa amen pediang yo Jesus batikina baru pentikina ya ka jingem ki jong fi wanum plan ai ka ni ka por ka ba khodar try ker khu fi ngin sai shamel sai singi ha ga wai ba ka khubor step blai ki jing so lor kat fi ku le shibun amen